khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Lai ngut ki briew kiba shong ha kawei ka kali auto rickshaw kaba don ïa u number ML 10 C 6619 ki la mynsaw hadien ba ka kali Maruti Fronx kaba bym pat don satia ïa u number plate ka la syllad ïa ka kali auto rickshaw kaba ki shong. Kane ka la jia ha ka 16 tarik u Naitung 2026 ha surok bah National Highway 6 ha ka shnong Mawdiang Um, Nongpoh, Ri Bhoi District. Katkum ka jingïathuh da ki paidbah kiba la sakhi, ki la ong ba ka daw kaba la lam sha kane ka jingjia ka dei namar ka jingpynher stet u nongñiah jong ka kali Maruti Fronx. Hadien kane ka jingjia, u nongñiah ka kali Maruti Fronx u la pyrshang ban phet krad, hynrei ka jingthmu jong u ka la pulom namar ba ka tyre jong ka kali ka la pait. Kiba la mynsaw ha kane ka jingjia ki dei kiba la tip kyrteng kum u Bokanto Mayong, uba 34 snem ka rta, uba dei u nongñiah kali, bad arngut kiwei pat ki long ka Kong Melinda Syiem, kaba 47 snem ka rta, bad u Shanlang Lyngdoh Nonglait, uba 28 snem ka rta, na ka shnong Saiden, bad ki san ngut kiba shong ha ka Maruti Fronx pat kim shym la mynsaw satia. Ki pulit ka Nongpoh Police Station kiba la ïoh jingtip ki la leit mar mar ban pynlong ïa ka jingtohkit katkum ki kyndon aiñ, bad ïa kiba la mynsaw la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ka jingsumar. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fuscas.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumiere. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the SEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is SEMS, our ride, our future.